Haganege Yukirish Bakuit, Tongin Duai Nagavenda Itan, Nong Sich, Baron Hapadenk Jinkshitom, Duairo Nagavenda Shabha Lasso, Baron Hapadenk Jinkshitom, Duai Nagavenda Teresia Lamare, but Trasilla Lamare Nagavenda Ki Ingasen Junki. Number can die for us. Iban rai di bapang di bashitam, barkum juru barak himmen ke para, ke bashimenta online hagane ki yukrish bakui. Ninang duai na gabinda ki jing tumujon ki baro. Kabba bishimenta hage jing ribale, kumba bishimenta hayi mane, duai baujisu unsngap isne yapi. Ha kerteng upa, barukun barumen siyem bakuit. Amen. Kajinga e jango trai jangi u Jesus Christ, but kajingi jango blay. Lem but kajinga sulok jango men siyem bakuit, kindon rengkat but pi barro. Tongin sange shipor ban panmap, nagabinda barro ki jing tuna jangi, lese, ha kajingim jangi. Haba wad habangi puson halor kajimmi padu Christ, kalabandon bun gijing talot, lese ngim jushim kia hadu kata kata. Lese ngim ju pin ribale hadu kata kata, halor ka jimmaya janga jimmi pa jungu Chris. Lese ngim pat pin pa ya ka jingim men siem jungi hadu kata. Lese ngidang kam eat ya ka pop, kadau jisu wanra ka kubor, ba ka pop ka bor janga pop, kala duno, bat ka bor janga jingkuid, kala seizo. Tongin dang kindiu ya ka jingim jungi, da ka ba ino ya ka jinglong janga pop baro. Jisu be eat map yangi pen kuid yangi pangin dup lang ngay shisha halor ka jimmaya janga jimmi pat nga plap blay padang boro daw pi padang para pangan lepop shibun dagi jim parkat dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle palat janga dagi jingle palat janga dagi jingle palat bakrawe janga Namar kata nga karpadi ka Maria bakuit, kabayaysa ka teisoti, yaki angel bat kiri kuit, bariapi ko himmen ko para, banduway na kabinda janga, hautray ublay jangi, ublay badan board baro ni sune yangi, badandala map iki pop jangi, unyalam yangi shaga jingim bam jukut. Amen. We'll try to ease it. We'll try to
to nginia duwai ngi duwai nagabinda ki jing dumu shime jangi ngi duwai ru nagabinda ka divine mercy healing retreat nado arpo santari kabangi pelong hangni baro ki bai kerteng ki badon ka jing dumu bania shimenda ka neg retreat inangai tia ki baro ngi duwai ru nagabinda baro ki ba pangi bashita koble me oba me pendroi barabor ya kabalang jame daki kon batimai to ai baki shakri jame kin Sngi ya ka sakramen kaba kilayok pidiang daka jingate da utrai jangi Jesu Kristo kon jame uba imbat sensha rengkat badme haka jingelang kawai jung men siem bakoit ublay junom la junom. Amen. Kajing puli na ki kamjong ki apostol. Haka Sngi Pentecost u Petrus u balayang lang bat ki khatwengut ula penjam la kasur. Bat ula kren haki korang ba Judea bat pi barok ki basyong ha Jerusalem. To pintip yakane bato syashkora ki ketinjonga. U Jisu na Nazaret u breu ya u bala kubur hapi da ublay da ki kamba ki jingpala bat ki dak kishin ki ba ublay ulale da u hapedeng jongpi kumba pi ya une ujisu ya u bala aiti no kat kum ka saindur bat ka jing thmul pa jong ublay pila saknar phana bat la pen yap da ki kti jong ki riboman Henry ublay ula pen mi pat ya u da ka ba ula pelat ya u na ki jing kum jong ka jing yap Namar kamla banlong ba unsha bat haka na ba udabin u ong sha phang jong u ngalayo iya utraya khmat jonga barabor na ba udon hakamon jonga bangam om sha pensir namar kata kadokno jonga kalakmen bat uthali jonga ula shat kemen putet kadok jonga kan seim haka jingkermen na ba men om ino ya kamen sim jonga haka nyamra lamni mensha yau bakhut jongme unmat ya ka jing pot milapen I hanga ya ki lenti jong ka jing im bat men pendap yanga da ka jing kemen khmat jongme ko para ngala ban kren shai kedar hapi shaphang udebin ukpat temen ba ulayap balatep ya u bat ka jing tep jong u kadon hangni bat ngi hadu mentamene Henry ba ulong uno thulupa bat ba utip ba ublay ulakular ha u daka basmai ba enkantiu ya uwe na ki kunjong u haka khet jong u ulayo ilpa bat lakren shaphang ka jingmi pat jong Chris ba omshamla ino ya u haka nyamra lamne kadok jong u kamat ya kejing puot ya unihi Jisu ublay ulapen mi pat bat ya katangi baro ngilong kisaki haba lakenteu ya u shakamon jong ublay bat haba ulayok pediang na ukpa ya kejing kular jong mensim bakui ula thek kerha ya kene kaba phiyo I bat kaba phiyo sneu kaktin jong utarai Sam Khatril, Val Ruspa Praputra. Ruspa Praputra.
utrai undon reng khat bat pim. Gabat Hiro. Ka jimpule na ka gospel ba kuit kat kumu Matthews. Gaburam Hamekatrai. Kikinte kilami kindrat na ka jingtep da ka jingting bat ka jingkomen ka bakraw bat kilamare banyatu haki sinranjungu bat hakumi ujisu ula yashem batki bat ula ong kublay kila wan shajan bat kila bat yaki ke jatjungu bat kila mane yawu te ujisu ula ong haki worship tiing kilate bat yatu haki parajonga banleisha Galilia bat nangda kinsa yo i yanga kadba kidang ya late hakami katto katningut na kinonga pira kila late shaka nomba bat kila yatu haki lingdo ramba kat kabalajia kipat enda kila yakendu bat kitemmen kisan kila yasu buit kila ay tengka ya kita kisipai bat kila beta kumne to ong haki briyu kisinran jongu kila wan menmit bat kila tuno ya u kadba ngidang iotia balada ulat untip yakane ngin sa pinngait yahu bat pimde ban kuslay eye kumta kila shim yakata kapisa bat kila le kumba la ay buit yaki bat yakane kakana la pinpriang hapadeng giju hadu minda kumne ka gospel jong utrai Tiaron Yamekris. ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ kadba ngidang don hakane ka ayong Paskha ngidang yusngo halorka jingjia jonga jimipat ujisu katkum ga jinglap jong katto kanongot ki briyu but lada ngi peit saudong jongi but lese hamta me hakini ki sngi jonga jimipa jongu Chris bun napdeng jongi ngileyo bun jait ki dur jongu jisu balami pat katkum ga jimmut jonki artist ke bala tau yakane kishna yakane ki poster but ngiru ngila pindon kam ban pa yaka kubor jonga jimmi patu Chris ngila ay kuble yaki bayid ba toin jongi dakum kini ki dur don bun jait ki dur kumno jisu mi pat na ki bayap don ka dur jonga jingtep jongu jisu don ka dur jongu mau ba bahe bala pintulun don ka jingshai ba parnai saudong jongu jisu pat ngila ban yoy bun jait ki dur kumne henre kaya kaba ngila sautu napadeng kita kiba yang saki naga benda ka jimmi pat omdon wat weiru balayo i ya ka kelip mat kumno ujisu ulami pat haba ujisu ulami pat na ki bayap hakata ka kelip mat kalajia ayu kalong kumno kata ka jinglong jangga mariang saudong hatodon jumai hatodon ka jingshai omdon mano batip tang katto katnongut kitip hapadeng baro wadia ki apostol kimtip wadia kita ki kinde ki bala leisha ke jingtap kimtip kalajiayu kilayo i ya ke jingtap bala tali kilayo i ya mau bahe bala pintullon but kilayo ngoro na ujisu ubala mipat kilayo i ya ujisu ubala mipat henre kata ka kelip mat haba ujisu la mipat da ki baya omdon batip henre mano batip tang kini ki sipai ki bala apira
iya ka jing tep jong Jisu kilong shisha ki saki bakrau tam hapadeng baro ki apostol bat ki kinde ne Maria Magdalena halor ka jimmi pat Jisu henre hake jing sosi ngimpadon kata ka kubor syapanga jimmi patu Jisu kala jiayu habau Jisu lami pat kalong kumno ya ka jinglong jong ka Maria hato ka beneng kala pli hakama tu Jisu baru kita kibenta ngimpatip namar kala burino kata ka jingcia baro da ka pisa kane kalong ka jing songsi henre kato katnongot ki rikui jong ka balang hake jing duwai jong ki u Jisu ula penbau haki kala jiayu hakapor bahula mipat kawe karikuit kalong ka Catherine Emmerich bala kerku kalong kaba mistik kabalong kaba puson jiliu badu ublay usyait ay haka iya ka jingpao jong ka beneng nakipo siya kipor but haba kadang duway kalayo i Jisu hi ula penpao haka siya pang ka jinglong jong ka jimipat jong Jisu bad kalalong ka ba parnay bad ki angel kila wan hiyar haka por baka jingtep kala pli bad habaro saudong jong ka ta ka jingtep kala don ka jingshai kaba parnay kaba kam kerpang bad ki sipai kila kinyu don buna pedeng jongki kila kelon hamadan don ru katokat nengut haka jingting kim marena ka jingtep bad kala don ka jing sur bas ngotan na jong ka beneng ka jing ruwai bad baro kane ka jingjia kala pau siya ka Catherine Emmerich balakerko kumjuro siya ka Maria Valtora bakuid kalongro kabayo i haka jimpau Jisu yakine ki jingjia haka jingtep jong Jisu bad kala don bar laingo don Bridget bakuid na Sweden makaro kalayo kane kaju ka jingyo ipau laingot kumpa laingot kabaka balang kampat pensisya henre ngikein kane kalong ka jimpau shimet haki rikuid bad baro laingot kilayo i lajanlong baro ki jimpau syapanga jimipa jongo Chris kilayo i yakane kaju baro ka jimparnai jong ka jingshai saudong Jisu kadau Jisu dang wan mi na ka jingtep baro saudong jongo kaladon ka jingshai ka parnai bad ka ba omla ban pe bad ka Catherine Emmerich balakerku kalayo i yakamet bamayan jongu Chris yakamet badon burom jongu Chris glorify the body of Christ but kane baro kalapau haki henry kini baro kabalang kamla ban pidiang namar kilayo haka jingpau shimet henry kaya kabala ban pidiang kalaburino kata kalong yaki jingyohi markomat jong kitaki sipai bala apira yaka jimbatai ba shaikadar kala burino daka pisa nagata mendagas ngingios ngo kine kinongapira kila lesha kiremba lindo but kila batai lord na dong shadong haki remba lindo bakala jia kumne ter kabang edang ap ngilayo iya ka jingshai ngilayo iya kel aki angel ki wan hiar kabakila wan hiar ya umau balatulun nakamat ka jingteb kalam kata mano mangi badu Jisu ulawan min na ka jingteb badu ngimla satyaban peit ya ka dur jongu namaro dap da ka burom uble bat ka jingshai ba parna bad habang yoya kene barong ila kelon donna pedeng jonging ila tiing bad kila late itu ya kirempa hoit Jisu ulong uble shisha
bau Jesu ulang ublay shisha ngila peniap iawu bat ki rembalin do ki ong wadnum itu yano halor kane ka jingjia lada pi leit itu halor kane ka jingjia ki bryukin nge Kado minda namar kane ka jingle jongi nadu ka por bangi peniap iawu bun ki buryu kila ino jinge khau Jesu lada pi leit itu kana halor kane ka jingjia kin ngeit bat kita kin wan pai bat bun ki buryu kin bud iawu Jesu bat baro ki juru kin ngeit to ngin ai pisaya pi wadnum itu yano bad halor ka pisa ka jing shisha ba krautam halor ka jing mi pa jong Jesus Christ kala burino kane kalong ka jing sosi kaba ngia yo I yusngo haka gospel minda kasni lada kini ki shipai baro ki yang scam bat ki ong ngin pediang pisa napi henry ngin leite to kana bat ki paid ba ya ke bangela yo I kanjin dala jia ayu haka parte kine ki sipai kinjin dala rong ki buryu ki bakam slur kam karau banya ki apostol henry namar ba ki la pediang pisa namar ba ki la kongu ya ka pisa namar ba ki la kongu ya ka jimbatai jong kita ki buryu ki la setno hapo jong ki ya ka jing shisha bad ki la burino ya ka jing shisha jong ka jimmi pat Jesu bad ka jingyo I baro ka bakila yo I lada kinjindala batai yano kataru kanjindala rung haka gospel minta kadba ngi pule haka pormas bakoin ne kadba ngidang pule yaka gospel nginjindala pule daka jinglingo yaka bajia haka por jimmi patu Chris namar bakila pedi ampisa kata ka jingjia kampat rung haka gospel namar ki apostol kim shimla yo I Maria Magdalena kam shimla yo I ya kata ka bala jia tangi sipai kane kalonga jimma jongki buryo bakongo ya ka pizza banburi ya ka jingshisha ladang ilong ki kon bakongo ya kieke baro jongkane ka parte kadon ka jimma yangi lesengin buri ya ka jingshisha shapang oblay ya kieke baro ka bang yomad ha ka jingim jongi ngimde ban burishu ngide ban penbana ki buriu henre kai ka badang jia saudong jongi wat mindaru ki buriu ki set ya ka jingshisha ki buri ya ka jingshisha shapang oblay namar ka pisa wat hadin ke jingyo madu Jesu don bon gibriu kim nutshu ban kren haloru Jesu ne penbriang ya ke jingidu Jesu namar kapisa katrekam borba hapadeng jongi bon sin ka jingshisha la tepno hapadeng kapisa katengka bat ka jingsngo ba jonga parte bon gibriu kiduno ya ke jingidu balai but kiduno ya ka jingshisha ha ka jingim nama kaparte saudong chongi tongin duwai ha ka negi yukirish bakuit banginnum penduno ya ka jingshisha ya ka bang yomad na ka jingim ha ka jingim jongi namar kano ka jingsngo ba jonga parte nginum long kum kiniki nonga pira ki bangait bi ya ka pisa badla setno ya ka jingshisha ba krautam kabaka parte kadeben tip Giduai bau Jesu in karko yangi Jesu bain karko kardo yangi pensle yangi penshai ya ka jimmo jimbarkat jongi bangin dupla banyang scam naga binda ka jingshisha bangin nom longki kon bala shayalam bakala dakano kano ka bor jong kane ka parte enyaro ya utrai Jesu Christ ko himen ko parato ngin play ka jinget ka jongi nganget how play upa badan bor baro unong tao ka beneng bat ka kindo bad how Jesus Christ kun ba marwe jongu utrai jongi yaw bala puna men sim bakuit yaw bala kana ka Maria teisoti ubala shale bein hapo upon Dios Pilatus la sanar panayavu ulayap la tep yavu ulahya shakibaya
Haga sngi ka balai ula mi pat ne ki bayap ula kiyo siya bening usong siya kamon ublay upa badon bor baro nangda unwan pat ben bishari ki bayem bat ki bayap nganged hau mensiem bakuin haga balang katolik bakuin haga jingya silok ki rikuin haga jimap ki pop haga jimmi pat ka do haga jingim bam jikut amen. Lai spark trapue. Lai spark trapue. Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga bar jumpi kallong ka bapriang hun hau blay upa badon bor barra To try priang jing knya ki ti jong pi agam ta ka jing ro ro ka teng jong mu ka jing ta yang i ber ka balang ko ko jong mu ba ro ka wei. to snow sene ko try ngi karpat ban pediang yaki jing tarwa jongi pai jame ba enda la pentemai yaki haga jimpala yaka kerteng jame bad haga baptisma kinla ban poi shaka jinkamen bam chikut da ukris utrai jongi Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bat pi. to kentiu yala ki donod I can do ya ki shao tongin aingu ya utrai ublay jongim ka shao ho bat ka te. dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por banyero yame kokenrad henre kamdam hakene ka ayom paska ngiyaro pindon buram shushu yame naba yau kris ukun lambrot paska jongi lakinia namar mauken ulong ukun lambrot bashisha ubalakitno yaki pop ka perte uba da kabayap ula pindo yaka jingyap jongi bada ka bamipan ula penyo biang ya ka jingim jongi namar kata habala dapmia da ka jingkamen paska ka pertay baro ka way karsa da ka jingero yame ki bor bening ru bat ki kinkon angel ki ruai lang ya ka jingruai janga burom jame bat ki ya penbana kalem sange men ko para tongin trang ya ka jing wan khia jong men siam bakuit halo jongi vei pai vei bangin dup long ki kun ke batumai jong ka jimmi pa jong u kris dashisha melong bakuit ko trai ka temme jong ka jing kuit barom
Namar katangi karpad yame, to pen kuit pen kantang ya kini ke jing terwajangi, da kabapa ya umen siem jame, kum ga jer halo jangki, bakin kalalong yangi, kamet bakasnam, jango trai jangi u Jesu Christ. Hakapor baladino yavu, badala ka mons ngobha, ulapidyang ya ka jingsha shitom, ulashim ya upu, bada ka baingo yame, ulakdia yavu, badula ay halage sendran u ong. Toshim bato bam na kane pi baro, na mar kane kalong ka medjanga, ya ka banaiti, na ka benda jumpi. Hakaju karukam endalalabam ulashim yakakuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halagi senran uong. Tushim batudi nakane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga janga jutang batimai badbam chikut yakaben penmi nagabenda jumpi bad nagabenda ki babun nagabenda ka jimmap ikipop tole yakane bankan mau yangam. Kosnam bakardor jango Kristo pen koid yangi. Pen koid yaki men siem hadim pen koid. Pen koid pen kia yaki bapang ki bashitam. Yada yangi nau bamen naki klam. Kajimaya jongka jinget. Kata si bagi Namar kata, ngi kiba penmenda ya jingia bad jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame kotrai ya upu janga jingim bad ya kuri janga jimpenim. Ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ben shakri yame. Da kabas ngeverit ngi karpad yame. Bangi ki bayo binda hakamet bad snam ukris. Ngilong ki bela penyateli kawe da omen siyem bakuid. Token mau ko try ya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bad to penjana ya ka haka jingid renkat bado Francis upaba kui jangi Wilbert Marvenu bishop jangi bad baro kilingdo bad kirinium token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bala yotia da ka bakrmen ya jimmi pat bad ya baro ki bala klat no haka jingis ne jamme top diang ya ki shaka jingshai ka kama jamme to isane yangi bado ngi karpad yame barengkat bat kamaria teiso te bakuit ka kami jangobale u joso bakudo kurim janga ki apostol bakuit u Francis disease bakuit bat bado ki rikuit ki bela pensoba yame pateng la pateng ngilong ki babit benyo bindalem haka jingim bam jikut bat bangini ro bat pindon buram yame da ukun jamme u Jesu Christ. Davu lembadu badkavu kallo hame ublay upa badon bor haka jingalong kaway jangumen siyem bakuit barro kaburom bad ka jingero junom la junom Amen. Kohimen ko para tongin duwai kumbau Jesu lahi kayangi nagabinda ka jing don kam bangin longi basaki ya ka jimmi patu Chris haman laki por klemburi klemti klem artatin ne hapo ka jing senshar jong kano ka bor jong ka parte ngilong ki bashkur ngi duai na benta ka ne ka jing ai koppa jongim ba hapening kalong ka bakui ka kerteng jamme kanwan ka hima jamme kalong ka mon jamme hakenda ukumba hapene toai ngi menta ka jimbam jongi ka bahala kasngi
Pato map ingi kereng kang chungi. Kumbangi rungi map yaga balay sniw yangi. Badwat ilam yangi siya ka jimpan shoy. Henry ta pelait yangi na ka basiniyo. To pelait yangi ngi karpad kotray na ka jing siniyo baro. Haga jing spoon jamme, toy jing suk jing sign haga sngi chungi. Kanamba daga jing erap ka jing isne jamme. Ngi light baro bona ka pop, but ngi niyo jing eda na ka jing jinjar baro. Kadba ngidang ap kemelinti ya ka jing karamen bakuin, but ka jing wan pa jung nong penim jungi u Jesu Christ. Namar kahima jume kalong kahima kajume kabor kaburam jinam la jinam. Hakumi ukun lambro jungo blay. Hakumi bakit no ka pop junga parte. Sukito ke bala kor shaga jinga wai jungo kun lambrot. O kanrat ngabong wasamho pamandru ko kayeng junga. Naday siyam tamakati ngamasim junga kagsakyahi. Met margas nam jungo Chris kan ri asha ka jingim bam chukut. Amen.
duai Jisu Sngo yame ro yame Bamelawan hapo ka donur kamen siam jangi Ko Jisu ngi karpad yame Bamen pendap shoin yaga donur jangi Daga bor janga jimmi pa jame Pangindup yo yaga jimmut kabaskem Kajingrai kabaskem Kajingkwa kabaskem Banbud yame Banbanyang skem Naga binda kajing shisha Karko kardo yangi barro Kibapidiyang yame haka Communion min siyam Kamda me kito baro Kini baro kini himmen ki para online Abad kumjur yangi baro Karko kardo yangi Pen slay yangi Pen demay yangi Pen goy pen kia yangi Pangilang ki kul ki bajab Halor baro ki jing tolot janga jingim jangi Pen slay temay yangi Ay bor yangi ko Jisu Karko kardo yangi ko Jisu Ay yalam lendi yangi ko Jisu Hallelujah Jisu Ia roingi mane yame Jisu ay bor yangi Jisu Jisu ngidon kam yame ko Jisu aga jingim jangi Klam mame ko Jisu ngim don jingim Klam mame ko Jisu ngin satalon Klam mame ko Jisu ngin yap Klam mame ko Jisu nginum poi shabaning Jisu ay bor yangi Hallelujah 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 Hallelujah, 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 la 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Induai nagabinda kajimpen jempura nagajimpen shitam shipor kadang iduai kajing duai jubilee koppa ubaha bening to ai ba kajingait ba mela ai hangi haukun jameu Jesu Kristu himmen jangi bad ba katlij ding janga jingit spoon kan khalang hakidonu jangi dau men siem bakuin kan kersiu biang hangi yaga jing kermen bala kerku Naga benda ka jingwan jangka hima jamme to ai ba ka jinga e jamme kan pin kala dur yangi shaki nonglor lingka bamju shangtai ban bet yagi sumbai jangka gospel to ai ba ki tu gi sumbai kan pin kala dur na shapo yaga jait penriu badia ka perthe mariang baro kawai ha ka jingka me lindi batikana yaga beneng batimai bat ka perthe batimai Haba enda yaki bojung bamen lavingno kaburom jame kan ting shine junam to ai baga jinga e janga jibli kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jingkarmen yaga jinga ngnud yaki tia jingkan show habaning ai baga ta khaju ka jinga e kan pensa priang yaga jingkomen bat jingsuk janga nong sius pa jangi satala ka parte shame ko blay jangi bala kerku junam Katlongga burom Barka jingyaro junom amen Koppa jungim Ubaha bening kalongga bakui kakarteng jame Kanwan ka hima jame Kalongga mon jame Hakindaw kumbaha bening To ay yang iminda ka jimbam jungi Kabahala ka sngi Pada map ingi keringkang jungi Kumbangirung imap ikabalais niyo yangi Badwa tilam yangi siya ka jimban shoy Henry tapalait ingi na kabas niyo Kublay ko Maria, kabadap daga jinga e, utray don bet pa lakar kuya pa na kinde, balakar kuya usopo jom pa Jisu, ko Maria bakuy komi jong ublay, duay nagabinda jongi kinompop, minta da kapor ka jingiap jongi amen, kaburom, haupa daw kun badamen suyem bakuin, kumpa kalalang kapamin Nyngkong, kumjuminta da barabot junom la junom amen. Tong in ya duwai to ai ba ka jinga e jang kanega sakrament paska kan sle hakidonu jangi ngikar part kotrai ba yakitu kiba melabu ha ka lindi janga jimpenim bam chikut men panlong yaki kiba bit dor yaki jingai jame
da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat phim Regard but peace. blay badon bor baron karkoyepi uppa badukon badu mensim bakoit Amen. ya lesuk ban pen pana ka kubar babha jangotrai da ka jingim ka jompi hallelujah hallelujah Ismo yau play. Hallelujah. Hallelujah. Novara shispa iwe. Shispa iwe. Abraham haupa berukun haman sim berkoi. Baralak ba Nyngkong kuju mentah berbarabor jenama jenam amin. And your right try Jesus Christ jenama jenam amin.